Kublai pi borok saya simpan kemir usuk kemen. Ti ngan ong ipi mentah kemir mo kejeng puli po mentah kemir. Teng ala athaj ban puli Bible ro. Athaj ban pensung thu. Handrai ngatiang pat yo ang hangat jenjari la dia. Ti sakat non pensung thu sakat non ni hikai. Ti sakat non kentu kan pham. Ngan ong ipi baha kani kejat benrio hi kani kejat benrio kejongi baka kejing puli kala batai ya kejing le jingkam jong kini kibrio jongi ha kani kejaka ti nga perkhat baki kemi ki kpa kimdon ra kata kejing snguthu taka bor sempang bakin hikai la kejong ki khon bakin pelaj la kejong ki khon kan thei ne senrang kimdon ra ban kilai selalang kilai khle khawlang bat kita kiba lakenya ya kita ki blei bayap mo kita ki blei thau kita ki dur blei thau kamut kani ke jing puli ba menta kamiet kadina kasam basis pat nrio kababatai ki baro ki balong ya ke jing le jingkam kani jala jungi bat ngim simlala ban pelat ya ki brio la jong bat kania borok khoj ke penlong hi yangi namar ba nilai melen tan nilai melen tan haki gini kijing so bha jong ne perthai bat ngi klet yaki kamba ba uble blali hakapur ba ulo pelaj yangi yaki kepatemen jongi haki por ba ulong sua man sua jongi ulie ukam kene jaka Henry nakani kadau ba bunsin ya kabala tho baro kan urlong lut baro Henry amdan uweiru uba sempang pan amdan uweiru bas nguthu nakani kadau hateng ngathaj mo ngamut baik bang ngamtre pelaj video shu ngamtre keren shu Henry ngatiang yo ngaja biang kum balaja kisnem kiba lalej mo kiba ngaset ngakun halade nakani kada kumut lada har kom syakran syakan tho syak ben Andre ngaye kran si kran ngaye penpau si penpau ti menta kami ru ban si ngahap ban puli ban pensung thu mo namar kadena kasam basis pa nrio ngan ongi pi sakat no kan pensung thu sakat no kanang pensyai namari ka kabanga ngali ngakam halaka jing sungthu la jong haba ngap penlongi kanyam karukom kat abang alej ngawan neng ngatring ngakta lani hayeng hasem hasnong ngathau lani haka nung jaka banga ngadon ngam juklet ya kata kale ni amberukom bangu blei bandam blei Handrei bunsian hi ki penlong kam kai iki banga ngali ngakam wal dangala itu hok ru ngaong ba kamde ke jingla ka jonga ka de ke jingla ka jong blei trekenran Handrei bunsian ngana sya rakhi ben ban ngana sya ben ti Handrei kani kan sapoi ke por kan sapoi ke por kumba phi rakhi ben nga ngar wong sayo ben rakhi ben phi hak ta por namar ba film sim latre ban skap ya kasur kabangang keren ngasneng phi bat film sim latre ban kongu ya ka ka ba ubah halor tam upan sngeu hangi bat film sim latre hiru ban kela ngaduk ka donut kaman siam ka jongpi ba phin ngej tangya ublei ukpa ba bening Henry phin ngej yaki ba phiju ya kran borobor phiklet ya utrai ublei ukpa ba bening utrai ka jing im ka jongi ubala thaw ya nga ba di phi Henry phi mani tugi yaki tugi blei bayam phi mani saya ka to dur brio bayam phi mani saya kitu ka blei thaw ka bamla ban kran
Timani ya saya gitu ki blei thala ki bala thau dakar dur bat penwan dur hi tin na kani kadau gamot kani kapan kan mau jangan saya simpan bat kani kejing pulia menta kamiut kan ong ipi kade kejing pla pam jong kipat Israel hakapur bagi kelak kebamut bat ki pai so ublei ha kejing jenjar baro kaba ublei hi ladangi pai na du kemensim ka donut ka jongi si kan tien ngi ut ngi nam ye u upelat ini handrei dei mangi hi ki bajingai na u dei re ma u bajingai na ngi dei mangi hi ki bajingai na u ki ba ya hala ka jong kamon bat ki ba perkhat hala ka ta ka jing sngotu ki ba kwa ban kini ya ka bor ka jong u bat kani ka jinget Kristan ngan ong ipi kade ka jinget science kani ka jinget science borobor nei kamde ka jinget blei kade ka ta ka jinget pesida jong ka mesim ka donut ko jong pi ka jinget science borobor ngan ong ipi kade ya kitu ki briu ki bomnget blei na kani ka daw nei bijai ei ka jing sianti jongki kam don jingmut mpoi se eiru kadon tang ka jing jot bat ka jing sniu handre le da pinget yau trai ublei ukpa jong ba beneng am ha ka donut bat ka jing sida ka jong pi ha ka mensim ko jong pi kam don re ka eke bomla banlong baro khot ko bala lut banlong na kani ka daw kamut bun sien ba kibriu jongi ki juperta hari lajong ngila long mramo hari lajong ngin le kat bamon kani e baro khot kade ya kitu ki briu ki bomnget blei bat ki wara kajing saja bat kajing jenjar ya ladihi handre hau briu uba im lai duot kat kum ki hukum ki jong blei amdan manu wala amte mrau bat ngimla ban long mrau hanoru bat ngila ban long mrau tang hau ubala thau ngila ban long mrau tang hau us iem jong perthei baro ngila ban long mrau tang hau ubala penlong penman iki baro tina kani kadaw ngon ong ipi mentangan pulieno nakasam kabasis pa andriu kajing plapap jong kipat Israel haleluya to aingu yau trai namar ulong babha naba kajing i jung u kasa jungnom bala banyau tang ye ki kam badon bor jung utrai ne banyero ye u haban dabiang suk kitu kiba pikir ban le hok kibale borobor ya ka basyong hok to kan mau yang atrai da kata kajing i kiba me judon ya lagi brio to wan sanga ko trai to irap yang bangan dup yu i kajing man baha ki bala jit jong me bangan dup syat kemen lembat kijat penriu jong me bangan dup sengau sarong yela kanong kenti mangi pat ki patemen jungi ngilale apam ngilale boman ngilale runar ikpa jungi menba kidon hari ijem kim simla nyukori ki kampla jong me kim simla kan mawila ya kajing sebun bakrau jong me Henry kila yang pen ya ubhalor tam hadur ya ubasaw lajar kata ula pelat yaki na kabenta ka kerteng jung u ba undup penbena ya kaborba jung u ula kenthet ikadur ya ubasaw ti kalarangan ula yalam yaki lang ba kadur yaw lakum kadauru kyang kumta ula pelat yaki na kakti ginong syun ula peniem yaki na kabor udusmon ti ki kila terlep ikinong syun jongki semlalat imwat uway naki hang ta kilanget yaki ktien jong u kilarwa yero yo u hanrei khala kila klet yaki kam jong u kim semla ap ya kajing seneng jong u kila bam ladi kangar hari kenja bat kila tanju yo blei hari siam ula ai yaki kat kabakipan Henry ula pha kajing pangkreu hapdeng jongki man badang syong
ha jaka dara. Kila bisni u Moses bat u Aron uriu kentang jong utrai. Ka khandeu kala ang bat kala ngut ya udatan. Bat kala terlep ya kakenhun u Abiram. Lami kading ru ha kakenhun jongki. Kathliding kala kelang. Kathliding kala thang du ya kriu runar. Kila thau uwe ukon masih ha Horeb. Bat kila mani kadur thauhi. Kila ya peli ya keburam ublei. Bat kadur umasi uba bamplang. Kila kelet ya ublei. Unong penim jongki. Ubalalie ki kamba hari Egypt. Ubalalie ki kamba ha Egypt. Ki kampla ha kari uham. Bat kidak ki basyirkei ha kadur yau bosau. Tia kumta ula ong. Bo un penduk no yeki. Handrei Moses ubalajit jong u. Ula yesait duki hakmat jong u. Ban penjam kajing bitar. Ba on penduk yeki. Kim simla ukor. Ya kari bakordor. Naba kim nget ya kajing kular jong u. Kila ye knyum halaki yeng jan. Bat kim ko ngu syu ya kasur utrai. Kumta ulara ya la kakti. Ban kular. Ba un penyap du yaki hari siam. Ba un pensapret ki khun jongki hapdeng ki jat ben riu. Bat pensapriang yaki ha kiri baro. Kila lej yeso bat ubal hapior. Bat kila bam ya kijing kenya baterwa ha kiblei bayap. Kani kebangi ngila de ble amo ha kajela jungi. Kila lej yeso bat ubal hapior. Bat kila ya bam ya kijing kenya baterwa ha kiblei bayap. Kila penki ya kijing bitar utrai. Da kijing le jongki. Bat laki ka klam hapdeng jongki. Na kani kadaw. Ki borokot ke dijing pelat jong beli terkenrat hianga. Namar beli ladang alet jing eseng ru. Ha kabalang. Kabangang la syakha. Ngam trek ban bam yu tu jing kenyamo. Ubah kenya. Da kitu ki beriu ki bom kut. Ban pengop yang i ha kanong jing sniu. Na kani kadaw kemut. Ba hadu mentah. Dei ublei ba pelat yanga. Bangam trek ban bam. Yau tu jing kenya jong ki beriu bom kut. Na kani kadaw. Ba kita ki bala kenya. Ki dei ki suit nia. Ki ba aik suit mo. Da kania ka jutang ka jongki. Handrei kim simladon ka jinget. Ha ublei ukpa ubah beneng. Na kani kadaw. Ba ki borokot ki dei ki jingla ki jong ublei. Kim dei ki jingla ki jonga. Hang tala yang upinehas bandua yesaj. Tie ka klam ka sajam. Tie ka klam ka sajam. Ya katala nyau badai namar ka jinglong riu hok jung u. Pateng la pateng si jumam. Kila penbitar ya u. Haki meriba. Bat langat sniu Moses namar jongki. Naba kila pengketang ya kemensiam jung u. Bat ulakren turmur. Kani ya kedik baladeb jah mo. Haki video jonga. Bangakren ngetim si tim sang mo. Bat kalajah. Kaju ka kejingja ke balajah. Kadi kapan mau. Ya ki kijing le kijing kam. Jong ka donut kemensiam ka jonga. Kem simla penduk ya kijat benriu. Kumba utrai ulah hukum yaki. Handrei kila imlang salang bat ki jentil. Bat kila hikai banle kummaki. Kila mani kiblei tau jongki. Bat kini kila kelalong kejingriam yaki. Kila kenya wat ila kikun senrang. Bat kikun kentei haki ksuj. Kumbala jam mentah. Ya kejinget mo. Haki beriu jungi. Don kibanget ya kedustur. Don kibanget ya kebalang. Bat na kabanta jong kata. Kemut ki yap kikun samla senrang bat kentei. Handrei omdon. Iweiru temen. Iban perkhat ya kini ya kejingja baro. Kibala ja. Har rukom ya kadat beriu jungi. Handrei kia pen unut. Bat kiyat.
Gile mutlop iki ke baro. Kim simlatip ba ublay uyui ya kijing le kijing kam ki bombet bat ki bomday ki jongi. Nah kani tahu ingat saja har hukum. Kila pan play ya kasnam bolului. Kasnam ki kon senrang bat ki kon kentei lajong. Ya kiba kila kenya ha ki blay tahu kanan. Tela bersih kari da kasnam. Kumta kila kala bom kut de ki kam jongki. Kila le pojat porati bat utrai. Hadu ba ulaki bitar lep ya laki brio. Bat ulai ijli ya kanong pateng. Bat ulai ijli ya la kanong pateng. Ula IT yaki hakinong mani blay tau. Kumta kita kiba isi yaki kila long kenrat yaki. Kinong syun jongki kila banben yaki. Kila yuroj yaki bar hapo la kabor. Kila yuroj yaki hapo la kabor. Kumbala jamanta. Bonsin la pelat yaki Henry kila le haram khnang yu. Bat kila ngam jelang haga jing boman. La kataru ula sngau sun ei haba ki syam lanot. Tang suyo sngau baki kaang. Ula kan mau biang yela kejutang jong. Ula kan mau biang yela kejutang bat ki. Bat ula penjam namar ba uit yaki sikadai ia. Ula penlong baki tu kiba ring merau yaki. Kin le isin ei yaki. To pelat yengi ko trai ko blay jungi. To lum lang yengi nakaleng kiri. Bangin dup aingu e kerteng bako jong me. Bangin dup sngomeng haba yero yeme. To on yero yau trai u blay ki Israel. Na bom jukut sa bom jukut. To ki paj ba baro kin ya ong. Amen. Haleluya. Kani kejutang jong blay. Kani kakatien jong blay. Ngasngongu yuk blay. To say perkat hi ya ke ba kani kejing puli mata kamit ke pensayangi. Namar ba ki baro khon. Kin sa urlong baro kat kum kejing tho. Titang kini kentien ku blay siboni pi baro kamit puso kemen. To ai bu blay terkenrat hi untuk nakat bat ngabat pi kejing le kejing kam kijongi ki baman lagasngi. Jar kino ki ba pensong dor yala kadonut yala kamansim lajong. Da ka bayit kmi yala kejing le bat kejing bakla lajong kita kin lajim. Henry baro ki ba pet ya utnget ki wei. Henry ki bam kan ma wan pet yala kejing tuna lajong. Kamut kita hi kin ngat ha kata kejing pensitom ka ba ublay trekenrat hi udei unong bisar jong baro. Lade siem ne merau. Lade kenrat ne sakri. Lade ubarit ne bakrau. Lade ubaruspat ne boduk. Kamut kata kasyong bet haute un bisar yang apa dia pi. Omdan manu hang ne pertai ban long kenrat ya upara beriu. Sungtu ti tangkini kentien ku blay siboni pi baro kamiet persu kemen.